Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingrwai kaba ngi dang shu rwai shen dang mynta, ka jingrwai kaba nyngkong jong ngi, Wan sha ïing, wan sha ïing. Bad ngan ym mih shuh, kaba mut ngan wan sha ïing jong U Kpa, ngan kylla, kaba mut bad ngan ym leh shuh ki pap ki sang ban phet jngai biang na ka jingïeit ka jong U Blei. Te ha kane ka por shisha to ngin khapbrip ïa la ki jong ki khmat ba ngin pan map na u ïa ki lait ki let ki tam ki duna jong ngi, ba ngin long kiba bit ban shim bynta ha kane ka jingkñia bakhuid. Khapbrip ki khmat jong phi baroh. Lam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to ngin ïa rwai lang ki jingrwai ba myllung ba shoh mynsiem. Ko Trai, to isynei ïa ka jingïalam jong ka music ministry. Isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, ïa ngi. Ko Trai, bad un pynim ïa ngi, namar ngi la rwai pang nud naduh ka mynsiem, ha kaba ngi la phai sha u da ka dohnud kaba khuid da shisha, ban kylla, kaba mut ban phla ïa la ki jong ki pop, ban ym im shuh kajuh ka jingim kaba rim, hynrei ban ïaid noh da ka lynti kaba thymmai. Ha kane ka por ngim rwai ki jingrwai burom ïa U Blei shajrong, to ngin khapbrip ïa la ki jong ki khmat, ngin kyntiew ïa ki dohnud, ki mynsiem, jingmut jingpyrkhat jong ngi, da kaba ngi rah ki kti jong ngi khyndiat kaba ngi la ei, ban ai ka burom ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, da ka sur kaba jam, da kaba ngin ïa ong lang: Nga mane ïa me ko Blei ko Kpa. Nga mane ïa me ko Blei ko Kpa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Kpa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Kpa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Kpa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Kpa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Namar ka jingïeit jong me ïa nga. Namar ka jingïeit jong me ïa nga. Ka jingkyrkhu jong me ïa nga. Ka jingkyrkhu jong me ïa nga. Ka jingtheh sei jong ki jingai ei ha nga. Ka jingtheh sei jong ki jingai ei ha nga. Baroh ki sngi ki por kiba la leit noh. Baroh ki sngi ki Nga la dap da ka jingkmen. Nga la dap da ka jingkyrkhu. Ha ki khun ki kti. Ha ka ïing ka sem. Ha ka trei ka ktah ka jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Jingpang jong nga. Ïaroh ïa U Trai. 10 snem mynta ka sngi. I Maximilian Wahlang iba dap 40 snem, bad i Hakhanang Bett iba dap 3 snem, bad i Sarifika Umdor, ba kin dap ka jingkmen ha ka sngi kha ka jong ki. Nangta ngi duwai kyrpang kane ka por ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh baroh. I Elton John Marbaniang ban sa tep mynta ka sngi, i Phanli Kharkongor ruh ban tep, dang shu tep mynshisngi. Nangta i Burom Wansan i ban sa tep, ba dang shu tep mynshisngi. Nangta i Clara Mon Marbaniang i ba dang shu tep tep ha kane ka sngi. Ma kine baroh Trai U Ma un isynei ïa ki, un ai ka jingsuk ha ka hima jong u, bad ka jingtngen ïa kiba ha ïing kiba sem. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Peter Kharnaïoh ba dap 2 snem, i Jmir Jerwa, i Yahun Rani. Ngi duwai na ka bynta i Phoenicia Rani ba dap 13 snem, i Marilyn Nongdhar, i Mitirda Kurkalang, i Ambrosius Tempuin, bad kumjuh na ka bynta i Victor Kharmawphlang ba dang dap 10 snem, i Jean Kyriem, Riskhemlang Warshong, i Rai Risin Star Songthiang, i Nilo Songthiang, i Irene Kharnaïoh ba dap mynta ka sngi 24 snem, bad i Clotilda Kshiar i ba dap 2 snem. Ngi tyrwa ba ngi aiti ïa kine baroh sha U Trai, ba un pdiang ïa ki, ba un pynkyntang kyrpang kyrpang ïa ki. Ka jingainguh ba kyrpang kane ka step na ka bynta kiba la dap khyndai taïew, bad kiwei pat kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang kane ka sngi kum ka jingainguh ïa U Blei, ki long i Ephigenia Marwein, Dorothy Marwein, Fiona Hasha, Gary Barry bad Larry Wanrisha Kharbteng bad ki khun, i Jolin Wahlang, Eddie Kharkongor, Yadalang Lawai, i Blamon Nongrum bad i Marilyn Suting. Ka jingainguh ruh na i John Nongkynrih ba i la ïoh bun ki jingaiei hadien ka jingwan duwai. Ka jingainguh ruh na i Badriti Mensong ba don ïa kato ka jingpang ksuid mynshem taïew, la neh slem ha i, hynrei hadien ba la koit mynshem taïew, kiba ha ïing ki ong ba baroh shi taïew i khlem khie shuh na kane ka bor jong u bymman. Ïa ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba ngi nang ïa duwai shuh shuh na ka bynta jong ngi. Bad na ka bynta ka result babha jong i Bah Ïatiplang Mensong, na phi Mawlieh Angeline Marshillong. Ba U Blei un nang ai ïa ki ïa ka jingisynei bad ka jingkyrkhu kaba kyrhai ka jong u. Ka jingduwai kyrpang na ka bynta i Ritalin Nonglait, i para jong i Raplinda iba don mynta hapdeng ka jingeh kaba khraw bha na ki bor jingduk, ba in ïoh ïa ka jingisynei ba kyrpang ka jong U Trai. Na ka bynta i P Valerie Kharmaw ba i represent ïa ka state ha ka basketball sha Pondicherry, ba in wanrah ïa ka jingjop ïa ka bor jong ka jingkyrkhu ba kyrpang jong kane ka jingduwai ha kane ka por. Ngi tyrwa sha U Trai Jisu ha kane ka por ruh, na jong ki 164 ngut kiba la poi sha ka sngi kaba kut mynta ka sngi. Ba bun na ki ki ïadon hangne ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu kiba bun, kiba mih ñiang tholi, kiba kwah ban ïoh khun ïa bun. Don ruh kiba don ki jingmong ha ki snier, kiba pang shini, kiba pang BP, kiba pang piles, bad ki bun ki longkmie kiba la dap bnai, ki kwah ban ïoh ïa ka jingduwai tap kpoh ba kin lah ban kha suk kha saiñ ha kane ka Mass bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba bun kiba don ki jingpang klongsnam, jingpang khlai, kiba don cyst, kiba kwah ban lait noh na ka kiad kiba bun bha, kiba kwah ban lait na u drok, kiba don ki jingpang kynthei complications ki bun, bad ki khynnah kiba kwah ban pass bha ki exam jong ki, bad baroh ki dang ïa ap dik dik mynta kane ka por 11 baje kaban wan, ha kaba ki result jong ki kin sa mih. Ngi duwai na ka bynta jong kine ki khun samla ba U Blei un isynei ïa ki, un ai ka result kaba bha ïa baroh kiba thoh exam bad khamtam kiba la ïa duwai. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba kwah ba ka rep ka riang kan long kaba bha mynta u snem, ba U Blei un ai ïa u slap ha ka por kaba biang, un ai ka mariang kaba biang ba kan ym pynjot ïa ki jingthung jingtep, ba ka mynsiem kpa ka jong u kan kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba leit ban long lyngdoh bad riewniam, ba kin ïaineh haduh kaba kut ha ka jingkhot ka jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta kito kiba kwah ban lait na ki ram ki shap. Ngi duwai na ka bynta kito kiba ïaid ha ka lynti jong ki jingjynjar ba ki khlem don ki kam ki jam kiba biang, ba U Blei un plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang ha kane ka Mass bakhuid ha kane ka step, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki iwei pa iwei. Trai Jisu, kane ka por nga rah sa ïa u shang uba saw, uba dap smam hangne da ki jingthmu kiba bun jong kiba dang wan naduh ka taïew kaba nyngkong mynta ka sngi haduh kiba la wan ha ka taïew kaba phra. Ai ba ka jingisynei jong me Kynrad kan ïar halor jong ki iwei pa iwei. Kyrkhu ko Trai kiba pang khlieh, kiba pang shkor, kiba pang khmat, kiba pang ryndang, kiba pang tyrpeng, kiba pang syngkai, kiba pang skhet, kiba pang tonsil, kiba pang klongsnam, kiba pang shadem, kiba pang shini, kyrkhu ïa kiba pang ulcer, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang stem, bun ruh kiba pang cancer. Don kiba don hapoh kali mynta ruh kiba pang cancer. Ko Trai Jisu, ai ba kin ym duh jingkyrmen, hynrei ba kin shaniah beit ha me, ba ka bor jong me ka long kaba maya bad kaba khlaiñ. Haba ki shaniah ha me kin sa ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba pang BP, kiba pang thyroid, kiba suh jyndong, kiba pang kpoh, kiba don maw ha u ksang, kiba don maw ha u khlai, don ruh kiba la leh dialysis, isynei ïa ki baroh ko Trai. Don kiba kwah ban lait na ka kiad, ban lait noh na ka ram, ban lait na u drok, ban lait na ka klim, ban lait na ka hap kurim, bad kiwei ki jingmlien kiba sniew, bad ban lait noh ruh na ka jingïaid laitlan na la ïing la sem. Trai Jisu, kyrkhu ïa kiba pang sinus, kiba mih sem parbret, kiba pang TB, kiba pang stroke. Don ruh bun ki longkmie ki kynthei jong ngi kiba la shongkha shongman, hynrei kibym pat ïoh la ki khun ki kti. Isynei ïa ki ko Trai Jisu, kyrpang kyrpang ha kane ka por. Ai ba katba ki dang shong mynta kin duwai jar jar, Jisu, phah ha nga ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, kumba me ai ïa ka Maria Theisotti, pyndap ïa nga ruh Trai da ka bor jong me. Namar nga lei lei nga don u lok, nga don u kpa, ka ïing ka sem, u ban ri u ban sumar ïa ki khun jong nga. Jisu ba ïeit, isynei ïa nga. Phi ki kynthei ba kwah ïa ki khun, duwai jar jar, khapbrip ki khmat da ka jingngeit, khot ïa U Trai kane ka por. Phi ki longkpa kiba ïa wan lang ruh, duwai ïa kane ka por. Jisu, isynei ïa phi, isynei ïa ki Trai. Lada phi don tang marwei ruh, duwai na ka bynta u lok jong phi, Duwai na ka bynta ka kurim jong phi kiba don sha ïing ha kane ka por. Ko Trai Jisu, ka jingisynei jong u ïa ka jingduwai jong phi un sa theh sei halor jong phi, kumba duwai ka Hannah, kumba duwai ka Rebecca, kumba duwai ka u Zachariah. U Blei u shah shkor ïa ka jingduwai bad u ai ki khun ki kti kat ka jingisynei ka jong u la shynrang ne kynthei. Ngi phai ruh sha U Blei ban duwai na ka bynta kiba kwah kam kwah jam. Ngi duwai na ka bynta kiba don ka jingpang ha ka pla khun. Ngi duwai na ka bynta kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, kiba jyrhoh sahiaw, kiba pang ïap shiliang, pang liver, pang mat, kiba dap er, kiba hap shñiuh, kiba duna snam, bad kiba mih nam sohmut. Kyrkhu Trai kiba pan tlot, kyrkhu ïa kiba kwah ban pass bha ki exam jong ki. Kyrkhu ïa kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi, ki samla tipsngi, ban ïaid ha ka lynti kaba dei. Kyrkhu ïa kiba klet bieit, retain ïa ka memory jong ki. Kyrkhu ko Trai kito kiba don ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Ïa ki longkmie kiba dap bnai ba kin lah ban kha suk kha saiñ. Kito kiba buh ïa ka jing, ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura. Kiba buh ïa ka jingthmu kiba kyrpang ha kane ka jingkñia bakhuid mynta ka step. Kyrkhu ïa ki khun samla kiba kwah ban ïoh ïa ki jong ki life partner, kiba bit kiba biang na ka bynta ïalade. Kyrkhu ïa kiba don cyst, kyrkhu ïa kiba pang HIV, kyrkhu ïa kiba duna snam, kyrkhu ïa kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ka ïing ka sem jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang khmat, kiba pang pancreas, bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong ki. Ko Trai Jisu, kane ka por nga phai sha me ba men kyrkhu ruh ïa kiba pang ring, kiba shah khap thlen, kiba pang taro, kiba pang ksuid, kiba ngat lyngkhuh, kiba bun bha ki khun jong ngi. Ha kaba ki kyndit haba leit sum, haba leit sait, ki kyndit haba ïaid na ka lynti kaba ki tharai ba ka dei kaba jem rngiew, ki ïoh pang biang, bad na kiwei ki jingjia kiba jia ka jingim jong ki, kiba pyntieng pynsmiej ïa ki. Trai Jisu, ki jingpang ksuid lei lei ki don tang khyndiat, hynrei ki jingpang rim mynsiem, ki jingpang kyndit, ki jingpang raibi, ki jinghiar pateng, kiba bun bha ki khun jong ngi, wat ha ngi ruh. Ha kane ka por ko Trai Jisu ngan weng ngan kynduh lut ïa kita baroh. Lada ka dei ka jingpang ksuid, ne ka jingpang kyndit, ne ka jingngat lyngkhuh, lane ka jingsheptieng, ne ka jinghiar raibi ruh Kynrad, ha kane ka por ki bun bha ki khun jong ngi kiba man ka taïew ki kwah ban ïoh na me ïa ka jingisynei ka jong me. To kyrkhu, to pynkyntang lang ïa ki baroh ha kane ka por. Bad ha ka kyrteng kaba don bor jong me ko Blei ko Pa, kyrteng ba don bor jong me ko Blei ko Khun, kyrteng ba don bor jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid, da ka snam bad da ka um kaba tuid da ka krung jong me ko Jisu, phet bad mih noh shisyndon ka bor jong ki jingdum baroh kaba leh don bor ïa ki khun jong ngi kane ka khyllipmat, kaba ngat na ka um, kaba wan ki briew kiba ïong, kiba kwah ban tan ïa ki, kiba bat jubor ïa ki, kiba thombor ïa ki, kiba ki ïohi ki rngai laiphew jait kiba wan sha ki. Trai Jisu, ïa kine baroh weng lut bad kynduh lut bad pynkhuid ïa ki ïa kane ka Mass bakhuid, namar ki don mynta hangne ban kñia ha ka jingïeit bun ka jong me, ban aiti ïalade ha me ko Jisu. Siewspah ïa kito kiba don ïa ki bor jingdum la kano kano ka rukom. Ai ba ma me U Blei uba khraw, U Blei uba don bor, men jop ïa kita ki jingdum baroh da ka snam kaba kordor kaba me la sait na ka bynta jong ki, da ka um kaba kordor kaba me sait na ka bynta jong ki, bad na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi shaniah ha me Jisu, ngi kyrmen ha me Jisu, ngi Ngi bret tylli ïa la jingïaid ïa Jisu ha kane ka por da kaba ngi rwai lang ryngkat bad ka music ministry kaba ïalam ïa ngi kane ka por, Ktah ïa nga da ka kti ba syaid. Ktah ïa nga ko Trai Jisu. Da ka kti kaba syaid ka jong me. Ktah ïa nga ko Blei ba don bor. Da ka kti Blei kaba dap da ka jingsbun ka jong me. Ktah ïa nga ko Trai. Da ka kti Blei kaba dap jingïeit jong me. Ktah ko Trai, ktah ïa nga ba ngan sa koit. Sa shisien, ktah ïa nga. Hapdeng ki khmat, bun ki ktien ki khohsiew ki jong phi. Ai sha U Blei da ka jingngeit, ba ong ko Blei to ktah ïa nga. Hapdeng bun ki khor, da ka jingktah ïeit ka jong me, da ka jinglong Blei ka jong me, ktah ïa ka met kaba bang jong nga, ktah ïa ki ktien ki kjat kaba bang jong nga, ktah ïa ka mynsiem kaba bang jong nga. Jisu ba ïeit, Jisu U Blei ba don bor, ktah ïa nga ha kane ka por. Ai ïa ka jingisynei ka jong me Trai. Ktah ïa nga ha ka bor kaba ïeit ka jong me. Jisu ba ïeit, Jisu ba don bor, ktah ïa nga, isynei ïa nga, ka bor Blei ka jong me, ktah ïa ngi. Ïa ngi, ïa ngi ko Trai, kiba shong, kiba shong da ka jingmut, kiba kyrpad da ka jingduwai, kiba pan da ka jingkyrmen na me, ïa ngi ko Trai, ba pynlong jingmut ïa kane ka step baroh shi. Ba la buh da ka balang. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka jingisynei jong me ko Trai Ngi kyrpad kan pynphai beit ïa ki dohnud jong ngi. Namar khlem ma me ngim lah ban pynsngewbha ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Kitab Jeremiah. U Trai u la pyntip ha nga, te nga la tip. Te me la pyni ha nga ïa ki kam daka jong ki. Hynrei nga la long kum i khun langbrot ba lui lui, iba la shah ïalam sha ka jaka shohdoh. Ngam shym tip ba dei pyrshah ïa nga ba ki ïasylla ïa ki kam sniew, ki ïa ong, ïa ngin ïa khet pynduh ïa u dieng haba u dang seisoh. Ïa ngin ïa dkhat noh ïa u na ka ri jong ka jingim, ba ïa ka kyrteng jong u yn ym kynmaw shuh. Hynrei ko Trai ki paid, me uba bishar hok, uba tynjuh ïa ka dohnud bad ïa ka jingpyrkhat, ai ngin ïohi ïa ka kyrpud jong me halor jong ki, naba ha me nga la pynshet ïa ka kam jong nga. Ka ktien jong U Trai. Ka mut kito kiba ïohsngew ïa ka khubor, ki bat ïa ka da ka dohnud kaba bha bad ba kohnguh, bad ki ïaineh haduh ba kin da seisoh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng jong ka sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ha kata ka por, haba ki la ïohsngew ïa ki ktien jong u Jisu, la don katto katne kiba la ïa ong, une u dei shisha u nongïathuhlypa. Kiwei pat ki la ong, une u dei u Khrist. Hynrei don kiba la ong, hato u Khrist un wan na Galilea? Hato ka jingthoh kam shym ong ba u Khrist un hiar pateng na u Dabid, bad ba un wan na Bethlehem, ka nongrit ha kaba la shong u Dabid? Kumta ka la don ka jingïakajia hapdeng u paidbah shaphang jong u. Don kiba la kwah ban kem ïa u, hynrei ym shym don ba ktah kti ïa u. Ki shakri templ ki la leit phai sha ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi kiba la kylli ïa ki, balei phim shym wan ïalam ïa u? Kita ki shakri templ ki la jubab, ym pat ju don uba kren kum une u briew. Ki Pharisi ki la phai ktien ïa ki, hato phi la shah shukor ma phi ruh? Hato la ju don uwei na ki rangbah ne na ki Pharisi kiba la ngeit ha u? Hynrei une u paidbhur u bym tip ei ei ïa ka aiñ u long uba la tim. U Nikodemos, uta uba la leit ïakynduh ïa u Jisu mynshuwa, bad uba la long uwei na ki, u la ong ha ki, hato ka aiñ jong ngi ka pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew shuwa na u, bad da tohkit aïu u leh? Ki la phai ktien, hato me ruh me dei na Galilea? Da ïit bniah bad men sa shem ba ym don u nongïathuhlypa uban mih na Galilea. Kumta ki la ïaleit noh sha la ïing la ïing. Ka Gospel jong u Trai. Ki kyntien na ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. 80. Ba don uwei u riewkhuid jong ngi uba na ka shnong Milan jong ka ri Italy. Ha kaba ma u u la long u shipai ba samla, ba shlur, bad ba don nam bha jong u Patsha Diocletian ha kata ka por. Bad une u samla u la ïalam ïa ki para shipai khamtam eh ha kaban pynshitom ïa ki Khristan. Bad kumta u Diocletian u la ai burom ïa u da kaba u buh ïa u kum u nongïalam ha ka pyrton kaba khmat eh jong ka kynhun shipai. Bad kumta u la ïai ïalam ïa kita ki shipai jong u syiem Diocletian. Hynrei man ka por kaba u pynïap ïa ki Khristan, ka don ka jingktah ha ka dohnud jong u ba kine ki briew ki khlem leh pop ei ei, ki khlem ïaleh pyrshah ïa u syiem, kine ki briew ki long kiba ngeit ha U Blei uba im, ym ha kine ki blei thaw, bad balei ki dei ban shah pynshitom. Bad kane ka mynsiem ka la rung ha une u Sebastian, ha kaba u ong, em, ngan da leit swait shuwa, ngan da leit peit shuwa ïa ka jingim jong kine ki Khristan, kumno ki ïalap, kumno ki duwai, kumno ki im. Bad u la ju leit tuh mynmiet mynmiet sha kita ki catacomb kiba don ki krem puwan kiba don shapoh khyndew, ha kaba kine ki Khristan ki ju pynlong ïa ki jingïaseng jong ki da ki dongmusa. Da u la shah shkor, shah shkor, shah shkor, da u la leit, u la leit, la leit barabor sha kine ki jingïaseng, u shem shisha ba u Jisu, U Blei ba im, u don, bad kine ki Khristan ki kloi ban ïap na ka bynta jong u, kim sheptieng. Haduh ba kawei ka sngi ba u la ïoh baptisma, u la kylla kaba mut, tang ba u khlem phet re na kata ka jinglong shipai jong u. U ïalam beit ha khmat hi. U long uba shlur hi kumba ju long mynshuwa. ban ïaleh ïa ki thma ki jong u syiem jong u patsha, kiwei pat ki jingïaleh. Ha kawei ka sngi u Diocletian u la tip ba une u la long Khristan. Bad kumta u la phah khot ïa u bad u ong, nga la ïeit ïa me, nga la shaniah ïa me, nga la buh ïa me ha khmat duh ba men long u nongïalam jong ka pyrton jong nga uba wanrah jingjop barabor. Hynrei mynta nga tip ba me la shet kylla ïa nga bad me la shet kylla ïa ki blei jong ngi. Une u Sebastian da ka jingshlur te u la ong, ba im, nga khlem shet kylla ïa ki blei thaw jong phi. Naba u don uwei pat u Blei uba shisha, uba don hapdeng, u dei u Blei bakhraw jong ki blei thaw baroh. Ba nga khlem shet kylla ïa phi, nga ïaleh ïa ki thma baroh na ka bynta jong phi. Bad nga kloi ban ïap na ka bynta jong phi, nga duwai na ka bynta jong phi barabor, nga khlem shet kylla ïa phi. Hynrei u Diocletian um shym la shahshkor ïa kita ki ktien jong u, bad u la phah ban siat ïa u da ki khnam. La teh ïa u ha u dieng, bad nangta la siat ïa u haduh ba ki khnam ki la dap ka met jong u baroh kawei. La i kum uto u porcupine, uto u diengkhih uba mih speh, bad kumta ki la ïeh ïa u hangta. Ki para bangeit Khristan ki la ïawan ban ïaphut ïa kita ki khnam baroh, um pat ïap. U la leit biang sha ïing u patsha, bad u la ong, patsha, phi la leh bam de. Phi la pynshitom ïa ki Khristan, bad ïa nga ruh ba khlem leh pyrshah ei ei ïa phi, phi la phah siat haduh katne, phi la leh bam de. U Diocletian u khlem sngap, u ai order pynban shoh ïa u haduh ba un da ïap da ki spike. Da ki spike ka mut kito ki shabuk kiba don bad ki nar lyngkhot, bom ïa u haduh ba un da ïap. Bad kumta la bom ïa u haduh ba un da ïap. Bad ynda u la ïap, u Diocletian u khlem shah ïa u ban tep, u ong, da tep ïa une un sa long martyr. Da tep ïa une un sa long riewkhuid. Ki Khristan kin sa burom ïa u. Ïa u bret noh sha jaka theh lut. Bret noh sha ka jaka kaba jaboh tam, bret noh ïa u. Ba la leit ban bret ïa ka met jong u ha kata ka rukom. Para Khristan ba ïeit, haba ngi sngap ïa kine ki riewkhuid ki jong ngi, kumno ma ki ki im na ka bynta jong U Blei. Ka jingpule ba nyngkong mynne ka sngi kaba la sot na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 18 haduh 20. Ka la ong ïa kine ki kyntien: Ko Trai, me la pyni ha nga ïa ka kam da kait jong ki. Nga la long tang kum i langbrot ba lui lui, nga la shah ïalam sha ka jaka shoh doh. Bad ki la ïasylla da ki kam sniew jong ki ban khet noh ïa ka jingim jong nga kumba khet ïa u dieng soh, ban dkhar noh ïa ka jingim jong nga na ka ri jong kiba im, ba yn ym don ba kynmaw shuh ïa nga. Bad ko Trai, nga ïohi ïa ka kput jong me pat ba me bynshet halor jong ki. Haba ngi peit ïa kine ki jingkren jong u Jeremiah, ki la thew sha ka jingim jong u Jisu, ba u Jisu un sa shah pynshitom, un sa shah pynïap, bad un sa shah ïa ki jingeh kiba khraw kumba shah u Sebastian. Ki riewkhuid jong ngi ki ïai shah ïa kine ki jingeh da kaba ki bud dien ïa ka nuksa jong u Jisu. U Jeremiah u la ïathuhlypa ïa kata ka jingshah shitom jong u Jisu, ha kaba u la long kum uta u khun langbrot ba la ïalam sha ka jaka shoh doh. Ma ngi ruh kum ki nongbud jong u Jisu, na kawei ka por sha kawei pat ka por, ma ngi ruh ngi shah shitom. Bun ki briew kiba pyrshah ïa ngi haba ngi leh ïa kaba bha, haba ngi kren ïa kaba bha, haba ngi ïaid na ka lynti kaba bha. Kim lah ban pdiang ïa kaei kaba ngi kren, ïa kaei kaba ngi leh, ïa kaei kaba ngi sakhi ba ka long da shisha kaba shisha. Te ha ka jingim jong ngi nga ong ïa phi, ngi donkam barabor ban wad bad ban jied ha lade, hato ma nga nga dei ban leh aïu ha ka jingim jong nga? Ma nga nga dei ban leh aïu? Naba ha ka jingim jong ngi don ar tylli ki lynti. Ar tylli ki lynti kiba ïalam ïa ngi bad kiba ong ïa ngi, leh ïa kaba dei kiar ïa kaba sniew. U Emerson uba dei uwei na ki nongthoh poetry u ong kumne, ha ka ktien phareng ngan pule ïa phi. Na kane ka kot ba la thoh hangne da u John Rose u ong kumne. To every soul there opened a highway and a low. The high soul climbs the highway, and the low soul gropes the low. And in between, on the misty flats, the rest drift to and fro. To every soul there opened a highway and a low, and every man decided which way his soul should go. Kine ki dei ki kyntien ba man u briew, man ka mynsiem, kin shem ba ka don ka lynti kaba heh bad ka lynti kaba rit. Te ki mynsiem kiba khraw ki ïaid na ka lynti kaba heh, bad ki mynsiem kiba rit ki ïaid na ka lynti kaba rit. Bad hapdeng jong kine ki ar tylli ki lynti, don u lyoh uba kah bad uba dum, ha kaba kiwei pat ki bym heh bad ki bym rit ki shah kyntiew sha ka diang bad sha ka mot. Nangta u ong biang, ju repeat, don ki mynsiem ba khraw kiba ïaid ha ka lynti kaba heh, don ki mynsiem ba rit kiba ïaid ha ka lynti kaba rit. Te phin jied ïa kano? Ha ka jingim jong ngi ngi donkam ban peit bha, ngi jied ïa kano? Kano ka lynti kaba ma ngi ngi dei ban jied? La ngin leh ïa kaba dei, wat haba shah kren beit, wat haba kiwei ki pyrshah ïa ngi kumba pyrshah ïa u Jisu, kumba pyrshah ïa u Sebastian Bakhuid. Ne ngin ïaid ha ka lynti kaba ki paidbah ki ïa ïaid lang. Namar ba nga rit mynsiem, nga tieng opposition, nga tieng ïa kiwei pat kiba pyrshah ïa nga. Sa uwei u nongthoh poetry u John Oxham u ong ïa kine ki kyntien. Two men looked out of the prison bars. One saw the mud and the other saw the stars. U John Oxham u ong, arngut ki briew ki ïa peit shabar na ka patok na ka jel. Uwei u briew u ïohi tang ïa ka jaboh jabai napoh madan. Katba uwei pat u briew u ïohi ïa ki khlur hapdeng. Ma phi kiba don hangne, aïu phin jied? Phin jied ban peit ïa kata ka jaboh jabai shabar na ka jel, ne phin jied ban peit ïa ki khlur kiba don ha sahit bneng kiban ai jingim ïa phi? Ha kane ka jingpule kaba jong ka gospel mynne ka sngi, ïa kaba la sot na ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 40 haduh kaba 43. Ïa u Jisu la shah kren na ki rukom kiba pher bapher. U Jisu la long uta u briew uba baroh baroh ki peit ïa u bad kim lah shuh ban sngewthuh. Kiwei ki peit ïa u Jisu ki ong u dei u nongïathuhlypa haba ki shah shkor ïa u. Kiwei ki ong em, une u dei u Khrist. U dei u Khrist. Naba u isynei ïa kiba pap. U leh bha ïa kiba thngan. U isynei ïa ki briew da kaba beh ïa ki ksuid bad kumta ter ter. Sa shi kynhun ki briew pat ki ong para ma ki, wat ju ïakren bieit mo. Hato phi tip ba ju don ka jingbha kaban mih napoh Galili? Balei phi ïakren bieit kumta hana ba une u Jisu u dei u Messaïah, u dei u nongïathuhlypa, u dei u Khrist? Em phi, ka bym lah ban long. Sa shi kynhun ki briew ki ong, kumno ka lah ban long? Phim ju tip ba u Jisu u dei ban mih bad ban hiar pateng na ka lain jong u Syiem Dabid. Hato phim ju tip ba U Jisu u dei ban hiar pateng na ka shnong Bethlehem, kawei ka nongrit ïa kaba la kren da ki nongïathuhlypa? Bad ki nongïathuhlypa, khamtam kine ki stad aiñ kiba la pule bha ïa ka aiñ, ma ki ki la shem ba u nongïathuhlypa u la kren, u Isaïah, ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 1, u la ong ïa kine ki kyntien ba un sa mih u nongïathuhlypa na ka kpoh jong u Syiem Dabid, na ka lain jong u, bad un sa wan ban mih ruh na ka shnong jong u Syiem Dabid, ka shnong Bethlehem. Kine ki dei ki kyntien kiba kine ki stad aiñ bad ki Pharisi ki ong. Nangta ki pynshong nongrim shuh shuh ha ki kyntien jong u Mika nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2, kaba ong kumne: Ka Jingthoh Bakhuid ka ong ba ïa u nongïathuhlypa uba dei u Messiah, yn sa kha ïa u na Bethlehem Ephrata, na ka jait kaba rit eh, kaba dei ka jait Judah, ha kaba un sa long u nongïalam jong ki Israel. Te kine ki Jiw, kine ki stad aiñ, kine ki Pharisi, ki bat ïa ka jingthoh, ki la pule ïa ka jingthoh, bad ki ong, wat ju kren bieit. Une um lah re ban long u nongïathuhlypa, um lah re ban long u Khrist, um lah re ban long u Messiah, naba kam ïahap ei ei ruh em bad ka jingthoh. Ka jingthoh kam kren ei ei shaphang jong u. Te kumta ki la don ki briew ha ki ar liang. Bad kine ki briew ki la ïajied ha kano ka liang ban don. Don kiba don ha ka liang u Jisu, don kiba bym don ha ka liang jong u Jisu. Balei? Namar kita ki jingïapher jingmut hapdeng jong ki. Kawei kaba ma ki kiba kylla ka long ba ma ki kim shym la peit bha ïa kata ka jinglong jong u Jisu. Kim shym la peit bha. Shu tharai lada don ar tylli ki kynjri ksiar buh khmat jong phi, kiba phyrnai bha ar tylli ki kynjri ksiar. Hato phin shu tainia, shi tainia ba une ruh dei ksiar, une ruh dei ksiar? Em. Lada phi kwah ban tip shisha uno u kynjri ksiar uba dei hok, phin thang hadien. Bad phin sa shem ba u kynjri ksiar shisha un sa phyrnai ur, bad un sa stem kumur haba phi thang hadien. Hynrei u kynjri ksiar ba shu ai rong uba dei da ka nar, phin da thang shibit ba ïong ngai. Baroh tu ka rong ksiar ka la jah lut. La jah lut. Lada ma phi phi ïohi arngut ki identical twins, ki twins, ki khun synrap, kiba kajuh kajuh ka dur. Hato phin shu hun ban ong une ruh u juh, une ruh u juh? Em. Namar u ïajrong kajuh, u ïalyngkot kajuh, u ïaphong kajuh ka sopti, u tap kajuh ka tupia. Ki ong em, une ruh u juh, une ruh u juh, em. Phin pyrshang ban peit bha ïa ki baroh arngut. Oh, uwei u kham nep khmut, uwei u kham syndem khmut. Oh, une uwei u don u mur ba ïong sha ka liang ka diang, une uwei um don ei ei. Bad kumta phin sa tip ïa ka jingïapher. Ka jingbakla jong kine ki Jiw, ki Pharisi, ki Sadusi, bad kine ki briew ha kane ka por, ka long ba ma ki ki khlem identify ïa u Jisu. Ka jingbakla jong ki ka long ba ma ki ki khlem kylli bha. Hato une u Jisu u wan na Bethlehem, ne une u Jisu u wan na Galili? Ki la klet. La kha ïa u ha Bethlehem, em? La kha ïa u hapoh Bethlehem por ba u dang rit. Da la heh te u poi sha Galilea. La kha ïa u na ka lain jong u Syiem Dabid, ka genealogy jong u Jisu ka pyni ba la kha ïa u na ka lain jong u Syiem Dabid. Kim shym la wad bniah Lada u la wan na ka lain David ne wan na ka lain Judah ne wan na ka lain jong no, kim shym la wad bniah. Ki shu la shu kren ïa kaba ki khot ka public opinion. Kaba ki shu sngew na ki briew, ki shu kren ïa kata khlem da pynshong nongrim bha. Uwei na kita ki briew ba la pynshong nongrim bha u dei u Nicodemus. U Nicodemus uba la leit sha u Jisu ka por mynmiet, ba u tieng namar u dei u Pharisi une ruh. Te ha kata ka sngi u la kren, ka bor u Mynsiem Blei ka la ktah ïa u, bad u la ong kumne: Hato ka aiñ jong ngi ka pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew shuwa na u, bad da tohkit aïu u leh? Em, ngim dei re ban pynrem ïa u. To ngin ïa tohkit shuwa. To ngin ïa wad shuwa. Lada u dei shisha na ka lain u syiem David, lada u dei shisha u khun jong U Blei, lada u dei shisha u Messiah, lada u dei shisha u Khrist. To ngin ïa wad de shisha ba une u mih na Bethlehem ne u mih na Galilea, to ngin ïa wad. Ngin da study bha ïa ka cause jong u. Kane kaba ma u la kren ha kata ka por kum uwei na ki briew uba baroh baroh ki kheiñ ba ma u ruh u dei uta u briew uba dei u nonghikai. Te hynrei baroh ki la khih tik ïa u bad ki ong, hato ma me ruh me dei u nong Galilea? Da ïit bniah ba men sa shem ba ym ju don nongïathuhlypa uba mih na Galilea. Te ki la kren beiñ ïa u Nicodemus ruh. Para Khristan ba ïeit, nga pynkut noh hangne mynta ka sngi da kaba ong ha ka jingim jong phi don ar tylli ka lynti barabor. Ar tylli ka lynti barabor. Ha ka jingim jong phi ban jied ïa kaba bha ne ban jied ïa kaba sniew, ban leh ïa kaba dei ne ban leh ïa ka bym dei, ban ngeit ïa kaba dei ne ban ngeit ïa ka bym dei, ban da bishar bha ïa kaba dei lane ban shu ïa ngeit lang katba ngeit u paidbah. Ha ka jingim jong phi phin sa shem kumta. Don bun ki khap ha ka jingim jong ngi kaba ma ngi ngi donkam ban ïa husiar bha. Husiar bha. Tang namar ba baroh ki briew ki ïa klim, ki briew ki ïa hap kurim, hato ngin ïa ïaid lang kata ka lynti? Bad ngin ym ïaid shuh da ka lynti kaba ong, em phi, kato ka lynti ka dei ka pop, nga dei ban ïaid ha kane ka lynti kaba bha, wat lada nga dei ban ïaid marwei ruh. Katno ngut na ngi kiba ong, em, namar baroh baroh ïa bamsap lut, nga ruh ngan ïa bamsap lang. Baroh te ïa bamsap lut, baroh te ïa thok lut, baroh te ïa tuh lut, te nga ruh ngan ïaid lang na kane kajuh ka lynti. Balei nga dei ban duk marwei, balei nga dei ban shitom marwei, balei nga dei ban leh hok marwei? Ne ngin ym sheptieng ban ong, em, nga tip kane ka dei ka lynti kaba bha, ngan ïaid na kane ka lynti jong ka diengphna, wat lada kiwei ki isih ïa nga. Ha ka jingim jong ngi, ngin hap ban jied barabor ïa ka lynti kaba dei. Ngin hap ban bishar khnang ba ngin ym bakla. Ha ka jingim jong ngi ko hynmen ko para ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi donkam ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei barabor kumba sngap u Nicodemus. Ym kumba sngap kito ki paidbah, ym kumba sngap ki Pharisi, da kaba ma ki ki shu ïohsngew ïa ka hearsay jong kiwei pat, ïa ka jingkren jong kiwei pat khlem da bishar bha. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Shim ko Trai jingim jong nga. sa shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. To sngewhun ïa kane ka jingtyrwa kiba ngi wanrah sha ka duwan jong me. Bad to pdiang hun ïa ki, ngi kyrpad ko Trai. Ba ka jingsbun ka jong me, men peit da ki khmat ba isynei ïa ki jingtyrwa jong ngi iwei pa iwei mynta ka sngi. Wat ïa ki mon ba mutlop jong ngi ba kin phai sha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ka jingshah jingit jong ka met, me pynduh bor ïa ka jingleh basniew jong ngi. Bad me kyntiew shajrong ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, da kaba me ai ïa ka hok ka suk bad ki bainong jong ka. Lyngba U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Lyngba jong ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me. Ki hima ki dem mane bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane lang da ka jingkmen. Ngi kyrpad, ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit jong ngi. Ong ki angel, namar mynta U Trai u sa wan ban hiar halor ka duwan da ka jingriewblei jong ngi. La ngi don sha kano kano ka jaka, to ngin ïa phai lang sha ka duwan baroh. Ha kaba U Trai u sa wan ban kam trai ïa u kpu bad ka waiñ, ïa bad ka la long ka met ka snam kaba im jong U Trai na ka bynta jong ngi, ïa ban sa pdiang ruh ïa u ha kane ka sngi. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la kamon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ko Nongpynim jong ka pyrthei, Ko Trai Jisu, pynim ïa ngi. kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, kaba la pynreng ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi, u Bernard Laloo u Auxiliary Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ko Trai kane ka sngi kyrpang na ka bynta jong ngi baroh kiba ïeng sawdong kane ka duwan ka dupat, khamtam ïa kiba rakhe ka sngi kha jong ki, khamtam ïa ki mynsiem ba la khlad noh kiban tep mynta ka sngi, bad ïa baroh kiba dap snem mynta ka sngi ka jingkhlad jong ki. To pdiang ïa ka mynsiem jong ki baroh sha me, bad da ka jingmap ka jong me kin ïoh mad ïa ka khmat ba isynei ka jong me. To kyrkhu ruh ïa ngi kiba pang kiba shitom, la ha ka met, la ha ka mynsiem, la ha ka jingmut ka jingpyrkhat. To ai ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba kyrpang da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti Mystical Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, khamtam u John Mary Vianney bakhuid, bad baroh kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsar ha ki sngi jong ngi, nang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit baskhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. jingïeit iwei iwei pat da kaba ñiangnuh markylliang. Jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot U Blei, me ba ïeh noh ki pop ka pyrthei. To sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me ba ïeh noh ki pop ka pyrthei. To sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me ba ïeh noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha jingim Jisu Khrist, u Khun langbrot Bethlehem jong U Blei, uba kit noh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot mynta ka sngi. Ko Kynrad, ngam lah ban shong ha ka rukom kaba ïeit jong me, hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sngewthuh. Mynta ngin rwai noh ïa ka jingrwai Communion da kaba ngi shim ïa ka nombar 203 ka lynti bneng. 203 ka lynti bneng. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ko Blei jong nga, Nongpynim jong nga. Ngi ïai sngewnguh, ngi mane ïa me Trai. Ïa u bakhuid tam, ainguh, ainguh. Khublei shibun Ma Jisu. To ai ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u khun jong me U Jisu Khrist, U Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrem ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongpeit symbai kibym ju thait jong ka gospel. To ai ka symbai kan pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh ha ka jingthaw baroh, ha ka jingdih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba nga la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ bymjukut. To ai ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ïa ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingthrang na ka bynta ka spah bneng. To ai ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom, ka jingïaroh shi junom. Amen. Ïa ki paid jong me ko Trai, kiba pynstet ban poi sha ki sngi khuid kiban wan, bad to synshar ïa ki da ka jingaiei bneng ba kyrhai, ban da ïarap ïa ki da ka jingpyntngen kaba ngi lah ban ïohi. Yn pynkloi ïa ki sha kiei kiei kiba bha kiba ngim lah ban ïohi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei badonbor baroh kan ïaid halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.